India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kajing Pynjari Kyndon ke Bedang Shen da ke United States Persha ya ke Russia na markatma hapo Ukraine kelakin thop iki arngut ki Khun belarang ba jong Presiden Vladimir Putin. Kini kesen jam ketemu ban banbor Persha ya ke yok kakot jong ke Russia bat iki riu pau kmat jong ka. Kini ki riu shimet kelapin riu spa eladi ling ba ki jinglut jing sep jing ginong song snong jong ke Russia. Kidon rukat tu kat ni neki ke bedan benta ha jing ai kershan ya katma ong Putin hapo Ukraine jong ke White House. Kini ki arngut kilong keme ka Maria Vorontsova bat Katerina Tikhonova langit bikidi ki Khun jong Putin naka kuren barim jong ka Lyudmila Shrekbeneva ka bade kenong tre barim hapo katnat liang sun. Kini ki shijur kilai klat san shieng no ha kesnam arhajar khatlai. Tang Kynthei layo jing tip ha kabaya dei bat kini ki arngut ki Khun belarang ba jong unong yalam jong ka Russia Putin ru ukham nyar ban yo I ba uyashan burlang ringkat bat ki kat kom ka khubor ka Khun he jong Putin ka Vorontsova ka dei ka bayalong trailang ya ka nomen ko ka bedan benta ha ki kambe tingka he bha nak benta ban pentre kam iki project ya ki bay dei bat kot ka khia kat ba ka Tikhonova ka badei ka bje shim benta ha ka jing ya kop shat bat menta kla penyat ya ka Artificial Intelligence Institute hapo Moscow State University. Nalor kata kala ongru bah usnam arjar khatsan. Presiden jong ka Russia la penpau Kynthei ha ka bede bat kini Khun Kynthei jong u. Kata kenthop halor jong ka pendap ya ka graduation hapo Russian University bat kinang ban keren ikibun jat kiktin. Ka website jong ka Kremlin kalai ong bai ka Vorontsova lakha ha ka snam khat khandai spa prapusau. Bat ya ke Tikhonova hadin shisnam. Shok ki khubor ki penpau ru bu Putin udon ru ka samla bari jong u ka badai ka nongile kai gymnastic berim jong ka Alina Kbeva ya ka balangit bakla shong ri ha Switzerland haring kat ki laingut ki Khun ri jong ka ha kata ka yeng pakki dulan. Ki wei pat ki riu pau khmat ki bla sha Pynjari Kyndon ha ka US ki kinthop ru e ka kurim bat ka Khun jong mentri bari jong ka Russia u Sergei Lavrov u president barim jong ka Russia bat menteri rangba do barim u Dmitry Medvedev bat u PM baminta u Mikhail Mishutin. Hakaway pat kabenta ka Kremlin hinna ka singi klapin pa ka sngaw kindit halor ka jing Pynjari Kyndon jong ka US persha ki Khun jong u Vladimir Putin bat ongru bakaday kani ka jam ka banang Pynjari shu persha ka Russia. Unong ay kitin ka Kremlin u Dmitry Peskov ulapin pauling bagi lat patay kubor da ka baong bagajing Pynjari Kyndon persya bahayang hasam kamlong satya ka basyong nong rim.